shithi ka jong u Jakob na ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong ter ter haduh ba 12. Ka dkhot kaba nyngkong ter ter haduh ba 12. Don na pdeng jong phi kiba la puson ïa kane ka subject, don na pdeng jong phi ki bym pat ju puson. Don na pdeng jong phi ba la ïohsngew, bad don ruh ki bym pat ïohsngew shaphang kane ka bynta pdeng jong ka jingpuson ba ngin ïa puson mynta. Bad ka bynta pdeng kaba nga kwah ban buh ka dei ka bor jong u thylliej. Ka bor jong u thylliej. Bad ka jingkren ka jong u Jakob ha kane ka bynta jong kane ka lynnong bad ka dkhot kaba u la thoh, u ong, teh lakam ïa u thylliej u jong phi. Ha ka jingim ka jong ngi ki briew, uwei pa uwei kynthei bad shynrang, uwei pa uwei kynthei bad shynrang, ngi don bad ngi donkam ïa u thylliej. Ngi donkam bad ngi don hi ruh ïa u thylliej. Nga la sdang ban pyrshang mynne ban rwai ha ka por ba ngi dang ïa rwai, kumta nga ong ngan leit pynkhih ïa u thylliej jong nga. Te ha ka por ba ngam pynkhih ïa u thylliej ngam lah ban rwai. Phi, u thylliej u long donkam haduh katta katta. Mo? Haduh katta katta u donkam ba khlem u thylliej ngam lah ban kang, ngam lah ban rwai. Bad phi ïohi kito ki briew kiba teh thylliej mo, ha ka jaka ba kin kren beit ruh ka ktien ka rukom kren ka thlun. Te u thylliej u long uwei na pdeng u dkhot met jong ngi u briew uba donkam haduh katta katta. Nga ong ïa phi mynne nga pyrshang tang khyndiat ha ka por ba ngi dang ïa rwai baroh khoit, ba nga pyrshang ban shu sangeh ïa u thylliej jong nga ban ym pynkhih, ngam lah ban rwai, ngam lah ban rwai. Namar u thylliej u dei uba kongsan haduh katta katta ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi kum ki briew. Shuh shuh u thylliej. U thylliej u long ba donkam namar u ai ka taste, ngi ong ka jingmad, ne? Ka jingmad. Mar shu poi ha thylliej phi tip u thiang, u kthang, u jew, u sat. Ha u thylliej tip lut long kumno. Ka don ka jingblad ne ka don ka jingbang ha u thylliej u ïathuh lut. U ïathuh ïa ka met baroh kawei, u thylliej u ïathuh ïa ka met baroh kawei ba kane ka jingbam ka dei kaba thiang. Kane ka jingbam ka dei kaba shngiam. Kane ka jingbam ka dei kaba kthang. Une u jhur uba long kumta, une u jhur uba long kumta. Une u thylliej jong ngi u lah ban ïathuh haduh katta. Haduh katta ka jingkordor, haduh katta ka jingbang, haduh katta ka jingshngaiñ, haduh katta ka jingthiang, bad haduh katta ka jingblad, kata kaba ngi mut ban shim mynta, lane ngi mut ban bam ha ka jingim ka jong ngi. Kane ka dei ka jingkordor jong u thylliej, ka jingkordor jong u thylliej. Bad ka Baibl ka kren shibun bha shaphang u thylliej. Ngan shu sot khyndiat na ka jingkren jong u David, u David u ong kumne. U David ha ka jingduwai ka jong u u ong ha U Blei, u ong ba, A Trai, to sumar ma me ïa u thylliej bad ïa ki rmiang shyntur ki jong nga. A Trai, sumar ma me ïa u thylliej bad ki rmiang shyntur ki jong nga. Phi, ki kyntien kim ju mih beit na ka shyntur, ki mih na ka daw jong u thylliej. Ki mih na ka daw jong u thylliej. Thylliej u ïarap ïa nga bad phi ban wanrah ïa ki kyntien. U thylliej u ïathuh ïa ka khubor kaei kaba nga kwah ban ïathuh ban kren sha phi. U thylliej u ïathuh ïa phi ban pyntip kaei kaba nga ka donkam ban pyntip, kaei kaba phi kwah ban pyntip sha nga, phi pyntip lem bad u thylliej jong nga bad jong phi. U David ha kane ka bynta jong ka Salm ka jong u, Ko Trai, sumar ma me ïa u thylliej u jong nga. Namar balei? U thylliej ruh u lah ban padiah sha ka mon bad sha ka diang, kat sha kaba u kwah ban padiah u padiah. U thylliej u kren ïa kiei kiei kiba bha bad ïa kiei kiei kiba bha. U thylliej, no, u ai ïa ki ktien kiba jali jaum bad u ai ïa ki ktien kiba kthang, no, kiba kthang bad kiba lah ban ktah madiong ïa kiwei. U thylliej u jong nga bad u jong phi. U ong, shim ruh ïa ki rmiang shyntur ki jong nga, A Trai, bad sumar ma me. Namar ba ki rmiang shyntur bad u thylliej ki ïaid ryngkat ryngkat. Lada U Trai um sumar ïa ki, u David u sngewthuh ba, no, une u thylliej un ïalam bakla bunsien bunsien ïa ka jingim ka jong u. Solomon ha ka Proverb ka jong u u ong kumne. Solomon u ong, A Trai, sumar ïa u thylliej u jong nga, ba ngan lait na ka jingarsap, ba ngan lait na ka jingarsap, ba ngan lait na ka jingkren arsap. Namar ba ha ka jingarsap u thylliej u pynjot ïa la u para da ka shyntur ka jong u. U pynjot ïa la u para da ka shyntur ka jong u. U Solomon u kyrpad sha U Blei ba un ïoh ïa ka jingïarap ka jong U Blei, ba une u thylliej jong u un ym pynjot, un ym pynmong, un ym pynpra, bad un ym wanrah ïa ka jingjot ïa uta u para marjan lane u para jong u ha ka jingim kaba man la ka sngi. U Jisu pat, haba ngi wan sha ka Testament Thymmai, u Jisu u hikai kumne, u ong ba U Blei ha kawei ka sngi un sa ai ka jingbishar ïa kawei pa kawei ka kyntien baroh kaba ngi kren. Mathaios 12 lynnong, dkhot 36. Ïa kawei pa kawei ka kyntien kaba mih na u thylliej jong nga bad jong phi, un sa ai jingkheiñ ha khmat jong U Blei ha kawei ka sngi. Un sa ai jingkheiñ ha U Blei ha kawei ka sngi. U Jakob, nga sngewtynnat bha ïa ka jingong jong u Jakob, ka lynnong kaba 3, lada phi pule ïa ka, ka dkhot kaba 2, u ong, namar ha bun kiei kiei ngi jynthut baroh. Ha bun kiei kiei ngi jynthut baroh. Ha ki kjat ngi jynthut, ha ka kti ngi jynthut, ha ki khmat ngi jynthut. Balei nga ong kumta? Kata ka long teng teng ki khmat jong nga ba dei ban peit ïa kaba bha, nga peit ïa kaba sniew, ki shkor ban sngap ïa kaba bha, ngi sngap ïa ka khana lorni, ki kjat ban ïaid ïa ka lynti kaba beit, ngi ïaid ïa ka lynti ba kynriang, ka kti ban trei ïa ka kam kaba bha, ngi trei ïa ka kam kaba sniew. Nai, ka jingmut jingpyrkhat ban pyrkhat bha ïa kiwei, ngi pyrkhat sniew noh ïa kiwei. Kata ka daw u Jakob u ong, ka jingim ka jong ngi ki briew, ha kaba bun kiei kiei baroh ngi jynthut. Ngi jynthut. Kane u ong kumne, kane ka ktien ba sngewtynnat bha. Lada uno uno ruh um jynthut ha ka ktien, une u long briew ba janai. Uno uno u briew u bym jynthut ha ka ktien, une u long u briew ba janai. Kata ka dei ka jingong jong u Jakob. Uba lah ban synshar ïa ka met ruh baroh kawei. Phi, u thylliej u dei uwei na pdeng ki dkhot met kiba rit bha. Uwei na pdeng ki dkhot met kiba rit bha. Tangba une u dkhot met uba rit bha u lah ban pyningkhong khait ïa ka met baroh kawei. Une u dkhot met uba rit bha u lah ban wanrah ka jingkyrkhu ïa ka jingim baroh kawei. Bad u lah ban ruh kumjuh ïa ka jingtim ïa ka jingim baroh kawei. Dei namar kane ka daw, dei namar kane ka daw nga ngeit skhem ba u David u ong, ko Trai, sumar ma me ïa u thylliej jong nga. Solomon u ong, sumar ïa nga Trai ba ngan ym long u thylliej uba arsap. U Jakob pat u sa ong ïa kane ka ktien ba uta u bym jynthut ha ka ktien, ha kaba u kren, u dei u briew ba janai, u briew ba janai. Ba u Jisu u pynkynmaw pat, baroh ngi hap ban ïeng ban ai jingkheiñ ïa ki ktien baroh kiba ngi kren ha ka sngi ka jingbishar ka jong u Trai. Ki ktien ki jong nga bad jong phi ki ïathuh ïa ka jinglong ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Ngan ong biang sa shisien, ki ktien kiba ngi kren ha ïing ha sem, ha ki paralok ki parajor, ha lynti ha syngkien, ki ïathuh ngi long ki briew kiba kumno. Kumba ngi ju ong, dei, na u soh uba mih lah ban batai ïa ka jinglong jong u briew. Ha kajuh ka rukom, na ki ktien kiba mih na nga bad na phi, ha ka lynti ha ka syngkien, ha ki lok ki jor, ki marjan ki marpa, u dei u soh uba ïathuh nga dei u briew ba kumno, phi dei ki briew kiba kumno. Lai tylli ki bor jong u thylliej. Lai tylli ki bor jong u thylliej kiba phi lah ban ïohi da ka jingpule na ka jingjakren jong u Jakob. Ngan shu ïathuh ïa kine ki lai tylli, ngan sa pynkut noh ha ki dien kine ki lai tylli. Ngan ym ktah bun, nga la ong ïa phi, ïa shah sa tang kumba katto ne por, lehse tang kumba 15 minit ïa, ngin ïa pynleit jingmut ïa kine ki lai tylli. Ngin ïohi ïa ka bor jong u thylliej ha kine ki lai tylli kiba la kren da u Jakob ha kane ka lynnong kaba 3 na ka dkhot ter ter hadien na ka dkhot kaba 2, ngin leit ban pule ka dkhot kaba 3 ter ter shakhmat u kren shaphang ka bor jong u thylliej. Ka bynta kaba nyngkong u ong ba u thylliej u don ka bor ban kdew bad ban pynphai. Ka ktien phareng kine pyndonkam ki ong u long kum u driver. U thylliej u long kum u driver uba ñiah ïa ka jingim ka jong u briew, uba pynphai ïa u briew sha kamon, u pynphai ïa u briew sha kadiang. Kata ka dei ba u Jakob u ong kumne, sngap ba u ong kumne. Ha khmih, ha khmih, ngi buh ïa ki lakam ha ki shyntur ki kulai khnang ba kin ïa kohnguh ïa ngi. Ngi pynphai ruh ïa ka met jong ki baroh kawei. Ïa u kulai la ju buh ïa uto u tyllai lakam ha ka khmut ba la teh. Bad ïa uto u tyllai ba la teh la ju bat ïa uto u tyllai uba sah pat ba la teh ïa ka khmut jong u kulai lane u masi, la ju bat da u nongñiah kulai. La ju bat da u nongñiah kulai. Lane ïa uto u tyllai ba la teh ha u lakam jong ka khmut jong u masi ruh kumjuh, la pynteh ha ka lyngkor kaba un sa trei. Ka jingmut ka long ba lah ban pynphai ïa une u mrad da uto u tyllai uba don ha ka kti ka jong phi. Te ka daw u Jakob u ong ne, u ong ba ïa kine ki mrad kiba kum u kulai la ju pynphai ïa u sha kamon bad sha kadiang da ka jingpyndonkam ïa u tyllai lakam ha ka khmut ka jong u. Wat sa kawei ka nuksa hangne ba sngewtynnat ba. Ha khmih ruh ïa ki lieng bah, ïa ki lieng bah la ki khraw katta katta, bad la beh ruh ïa ki da ka lyer ba jur eh, pynban la pynphai, la ïalam ïa ki da i boitha iba rit eh. Da i boitha iba rit eh. Shano shano ruh katba mon ka jingthmu uba bat boitha u pynphai ïa ka lieng bah. Ka trok kaba heh, ka kali kaba heh kaba ngi shong, la pynphai ïa ka kali tang da u steering sha kaei kaba u driver u mon ban pynphai ïa ka. Ïa ka lieng kaba heh la pynphai ïa ka tang da u boitha uba ñiah da u nongkynglieng. Boitha i dei ba rit bha. Hynrei la pynphai sha kadiang, la pynphai sha kamon ha ka kti ka jong u nongñiah ïa ka lieng da itai i boitha. Balei u wanrah ïa kane ka nuksa? Ka daw ka long u Jakob mut ban ïathuh u thylliej u jong ngi ruh dei u lah ban pynphai ïa nga bad ïa phi sha kamon sha kadiang. U lah ban wanrah ïa nga bad phi, ban phai ïa nga bad phi ïa ka jingmut jingpyrkhat sha kaei kaei kaba bha lane sha kaei kaei kaba sniew. Ta ka daw bun ki thylliej ki jong ngi, bun ki thylliej jong ngi ki wanrah ïa kaba bha, bad bun ki thylliej ki jong nga bad ki jong phi ruh kumjuh ki wanrah ïa ka jingtim. Ta ka daw ngi hap ban husiar bha kane kawei u thylliej jong nga bad jong phi. Namar u long kum u driver uba ñiah. Ïa ka met ka jong nga bad jong phi, ïa kane ka jingim ka jong nga bad jong phi, la u thylliej u dei uba rit tam eh na pdeng ki dkhot met, hynrei u ju pynphai bunsien bunsien. Haba phi la thok shisien da u thylliej jong phi, u thylliej jong nga bad jong phi uba thok shisien, ha kawei ka sien u sa pynthok biang. Kata ka dei ka jingshisha. Phi la mlien ban thok shisien da u thylliej jong phi, u thylliej ïa kawei ka sngi u ong, ïa shu da phi thok biang shisien, phi la dep thok te shisien. Kata ka dei ka jinglong ka jong u. U pynphai ïa nga bad phi, ba lada ngi la ïohi, nga la tip te, ba lada nga thok ka dei kaba bakla, u thylliej u pynphai. Namar balei u ong, phi la dep thok shisien. Pynrem ruh ma u, ma u hi ruh ba pynksan lei ïa u. Pynrem u ong, phi la dep thok shisien, da phi la thok biang sa shisien ruh mano hi ban tip ïa phi. Pynksan hangta, u ong mano ban tip. Ta ka daw u thylliej uba ngi hap ban husiar bha. U long kum u lakam ha u tyllai jong u kulai. U long kum u boitha ha ka kti jong u ñiah lieng. U pynphai sha kamon, u pynphai sha kadiang. Wat hapdeng ka erjong ka erngit kaba shoh kyrthep kaba beh kyrthep ïa ka lieng, dei u boitha ba pynphai. Hooid, ka lyer ka lah ban beh shane shatai, ka lah ban pynphai shane shatai. Hynrei ban pynpoi sha ka thong jong ka jingïaid lynti jong ka lieng, ka dei ka kti jong ka, ka don ha u boitha bad ka kti jong u nongñiah ïa kata ka lieng. Nongñiah lieng u lah ban ñiah katba mon, lada ym don boitha ha ka kti jong u ym lah ban pynphai ïa ka lieng. Nong biang sa shisien. U driver u lah ban shong ha ka kali. Hynrei lada um bat ïa u steering, u start ïa ka kali, u change u gear, u pynïaid ïa ka kali ka jong u kat shaba mon, lada um pyndonkam ïa u steering jong ka kali ka jong u. U thylliej jong nga bad jong phi u long thik kum u steering uba don ha ka kti jong u nongñiah kali. Pynphai kat shaba mon, sha kadiang, sha kamon, kat shaba mon. Ta ka daw u thylliej jong nga bad jong phi u shukor katba u mon teng teng. Teng teng u la kren bha ruh katba u mon. Teng teng ruh u ïalam ïa nga bad phi sha kiei kiei kiba buh jingma ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Don bun ki briew kim treh shuh ban ïakren bad u lane bad ka, na ka daw balei la tam palat u thylliej. Lada ngi nang ban tyngkan ïa u thylliej, u thylliej uba tyngkan, u thylliej uba teng teng uba lah ban control, u tyngkan mut ba lah ban control, uba lah ban teh lakam, ne. Thylliej ba lah ban teh lakam, ym don ka por ba nong ba nga, ba kito ngam long ban kren, ba kito nga dei ban kren. Thylliej hi shisien u bym lah shuh ban teh lakam. Don ki khep kiba ki hap ban shu kiar noh na kita ki briew, na ni na ki paralok ki parajor kiba ki la ju ïadon lam, namar bunsien bunsien u thylliej u tam sha kiei kiei kiba ngi ngim dei ban kren, ba ngim dei ban leh. U thylliej u batai shibun kiei kiei kaba ma nga ma phi ngim dei ban pyrkhat ruh kumjuh. Sa kawei kaba nga kwah ban ong nangne ka long ba ngi hap ban husiar bha ïa une u thylliej. Teng teng khamtam eh haba ngi kren u Jisu mynno u hikai ïa ki synran ki jong u, u ong husiar, husiar bha. Namar na ki ktien ki jong phi yn sa bishar, yn sa ai jingkheiñ, yn sa bishar ïa ka ktien baroh kaba ngi kren. Ki ktien thala thaleng kaba ngi kren yn sa bishar. Ki ktien kiba tei ïa kiwei yn sa bishar ïa kata. Bad ka jingkren ka jong u Paul ïa ki bangeit ba don ha Ephesus u ong, wat na kita ki ktien, ha kawei ka ktien lah ban ong ki ktien kai kiba lah ban pynmong ïa ka dohnud jong kiwei, ngi hap ban long kiba husiar bha. Kata kam mut ba ngim lah ban kren kai shuh, kam mut shuh ba ngim lah ban biria shuh. Ka jingmut ka jong nga phi ïoh bat ïa kata ka long ba ki jingbiria, ki jingkren kai kiba ktah mat ïong, kiba ktah ïa ka long rynïeng, ka man rynïeng ka jong no jong no. To ngin husiar ïa kum kata ki jingïakren kai, ki jingïakren biria. Ki don ki por ban ïa biria, ki don ki por ba ngin ïakren sngewtynnat, ki don ki por ba ngin kren ïa ka duk ka suk, ki don ki por ba ngin kren ïa ka bha ka miat. Hynrei ha kane kawei kaba ngim lah ban leh ka long, wat nym kren pat ki kyntien, ma ha ka jingbiria ka jong nga bad jong phi, ki ban ktah mat ïong, ki ban ktah ïa ka jinglong ka long rynïeng, ka man rynïeng jong kiwei. Namar une u thylliej jong nga bad jong phi bunsien u pdiah sha kaei kaei kaba ngi ngim lah ban teh lakam ïa u. Ka bynta kaba bud, ka bor ka jong u thylliej kaba ar kaba la kren da u Jakob ha kane kajuh ka lynnong, ka dkhot kaba 6 ter ter u ong, te uta u thylliej u long kum ka ding. Kata ka pyrthei ka jingbymhok jong u thylliej hapdeng ki dkhot jong ngi, uba pyntngit ïa ka met baroh kawei, bad uba wiang noh ïa ka shalyntem ka jingpynlong ba la wiang noh ïa u hi da ka jong ka dujok. Phi, kane ka bynta kaba ar kaba la kren da u Jakob hangne u ong husiar ïa u thylliej jong nga bad jong phi, namar u lah ban long kum ka ding kaba bam duh. U long kum ka ding kaba bam duh. Sngewthuh, haba ka ding, mo, ngim lah ban klet haba ngi peit ïa ka jinging jong ka khlaw. Lane Phi lah ban peit ïa ka jingthang ka jong phi ha ïing, ïa ka ding bad phi mut ban pynmeh ding ban shet jingshet. Dei. Phi thang lehse phi lah ban buh hynriew tylli, hynñiew tylli, phra tylli, 10 tylli ki dieng shynrang hapoh jong ka dpei ka jong phi. Kumno kata ka dpei ka meh ding? Ka dei da i pliah ding na i kyndok jingpruid iba rit bha. Da i pliah ding iba rit bha, iba phi thang hapoh jong ka. Ito i pynlong ïa kito ki dieng baroh khoit ban kem ding. Bad da ka jingïadon lang jong ki dieng kiba bun, ka wanrah ïa ka jingklang jong ka ding kaba khraw. Kajuh ka rukom, thylliej u sdang da ei ei ba rit. U sdang da ei ei ba rit. Peit ïa u thylliej i kumba um lah ban treikam haduh katta. Hynrei ngan ong ïa phi, haduh mynta mynne, kiba bun na pdeng ki briew kiba la shah pynkthang da u thylliej. Da u thylliej jong nga bad jong phi. Bun ki paralok ki ong, "Ih, ngam kwah shuh ban ïakren ïa kato ka longïing bad kato ka longïing." Balei? Ki jler ktien palat, ki ong. Oh, ngam lah, ngam treh shuh ban ïalok, ban ïaleh hajan jong kitei ki longïing. Balei phim treh shuh, balei? Kato sha ka lorni palat. Mano ba leh ïa kita ki kam baroh khoit? Thylliej. Thylliej. U long kum i pliah ding iba rit. Hynrei shisien ba u la meh pat, shisien ba i pliah ding i la snoh ha ki dieng bad ha ki sla, phi ïohi ïa ka jingshyrkhei jong ka ding haba ka klang. Kumjuh u thylliej. U lah ban kren shisien, la tang shisien te ngi lehse lah ban long ngi ïa khana, ngi ïa pur khana tang shisien ïa iwei i khana iba ktah mar ïong ri ïano ri ïano. Hynrei ito i pliah ding iba tang shisien i pur sha ka pyrthei baroh kawei. Ban da la tip kawei ka longïing ki ong ngim kwah shuh ban ïakren, mo. Kiwei ki ong um long phi ban ïatur sha katei ka ïing, balei? Oh, kitei ki lorni, oh, kitei ki kren ïa ka ktien kaba kumne kumtai. Te ka la husiar. Thylliej jong nga bad jong phi u dei uba kongsan, u dei uba kordor, u dei uba donkam. Hajuh ka por u lah ruh ban wanrah ïa ka jingpynjot, ka jingpynpra kaba khraw haduh katta katta. Phi tip kaei ka daw kaba la pynlong ïa u Jisu ban shah kem ruh kumjuh? Kam dei ka jingleh jong u Jisu. Kam dei ba u Jisu u leh kam sniew. Ka dei tang namar ka ktien jong kine ki rangbah lyngdoh, ki nongthoh, ki Pharisi, ki Sadusi, kaba ki rah khubor, ki ong ba, oh, wanrah ïa ka jingpynpra, ka jingpynpait niam. Dei tang ka ktien kaba la pynlong ruh kumjuh wat ban duh noh ka jingim ka jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist. Te ka daw ka ktien kaba ngi kren lem u thylliej jong nga bad jong phi ka lah ban pynjot, ka lah ban pynpra bad ka lah ban pynduh. Bad u Jakob u ong ka long kum ka ding kaba bam duh. Kaba khatduh eh, kaba ong ïa phi mynne lyngkot bha, kaba khatduh eh ka long ka bor jong u thylliej kaba lai ka dei u don ka bor ban pynkmen bad ban pynsngewbha ruh kumjuh. Nei, thylliej jong nga bad jong phi ha ka por ba ngi ïa, mo, ngi ïa pang ïa shitom, haba phi leit sha kine kiba pang kiba shitom, phim donkam ban ïathuh khana ïa ka bneng, ïa ka khyndew, ïa kane katai. Shu leit hangto, shu don bad ki. Lehse tang shi kyntien phi kylli, phi la sngew long kumno? Phi la sngew long kumno? Tang itai kyntien, ani la pynum ïa ka dohnud jong ki nongsngap. Ha ka por ba ïap briew, nga ju ong bha ïa kane kyntien. Bun sien ngi ju ong, nai kumno ngan ïathuh khana, kumno nga dei u briew bym nang ïathuh khana. Kumno kam ban ïathuh khana, ba phi leit ïa kata ka jaka, mo, pyni ïa ka dur ka jong phi, pyni ïa ka jingphuh samrkhie ka jong phi, lane pyni ïa ka jingdon ka jong phi hangta, bad shu ong ïa ki, U Trai un kyrkhu ïa phi. Lane phi lah ban shu khublei ïa ki ruh kumjuh. Shi kyntien na nga bad na phi. Shi kyntien na nga bad na phi. Nga tharai phi lah ban kren shi kyntien ïa kata ka longïing shuwa ba phin mih noh nangta. Lehse phin buh ka kyntien jong ka jingkyrkhu, lane phin buh ka kyntien jong ka jingpyntngen. Kata ka la long ka jingkyrkhu ïa kata ka ïing ka sem kaba mad ïa ka jingeh, ka jingjynjar, khamtam ka jingduh noh. Phi, u thylliej jong nga bad jong phi, haduh katta u lah ban leh. Haduh katta u lah ban pyntngen. Haduh katta u lah ban pyntngen ïa ka dohnud ka mynsiem jong ki briew. Bad haduh katta u lah ban pynthang ruh kumjuh ïa kiwei kiba sngap ïa nga bad ïa phi. Ha ka bynta kaba lai, wat da ka nuksa jong ki lai tylli ki nuksa kiba nga kwah ba ngin ïa peit, ka jingong ka jong u Jakob ha kane ka lynnong kaba 3, ka dkhot ba 9 haduh 17, phi pule ïa ka, ngan shu ai tang ïa ka pasoh jong kine ki dkhot kiba bud hangne. U ong kumne, u ong ba ka umpohliew, dei, ka umpohliew kam ju lah ban pynmih ïa ki jait um lane artylli ki jait um. Na kawei ka umpohliew kam lah ban pynmih ïa ka um kaba kthang bad ïa ka um kaba thiang lane kaba shngiam, kaba bang. Na kawei ka umpohliew kam ju lah ban pynmih kumta. Ka umpohliew kam, mo, la phi leit sha kawei ka umpohliew, ka umpohliew kam ju ong mynta ka sngi ngan ai kaba thiang kaba shngiam, lashai ka sngi phin ïoh da kaba kthang. Ha kawei ka sngi kaba bud phin ïoh da kaba jew, ha kawei ka sngi phin ïoh da kaba, mo, kaba kumne kumtai. Ka umpohliew shirta hi naduh ba ka mih haduh mynta mynne. Kawei kaba lah ban pynblat noh ïa ka umpohliew ka dei tang lada phi leit ban theh noh da ka petrol. Pynblat noh ïa kato ka umpohliew lehse da kaba phi leit pynjngut noh ïa ka. Pynblat noh ïa kato ka umpohliew lehse theh noh da ka, mo, da ka jakhlia hangto, theh noh da ka lati. Kata ka lah ban pynjngut ïa ka umpohliew. Hynrei ka umpohliew hi Kam ju ai shi aïom da kaba bang, shi aïom da kaba kthang. Kam ju ai shi aïom da kaba don jingmad bad shi aïom da kaba bym don jingmad. Ka umpohliew hi shirta naduh ba ka mih haduh mynta ka dang neh kumjuh. Ngin ïa pyrkhat khyndiat ïa katai ka umpohliew kaba don haptai hapoh lynti 4 nombor. Naduh ka por ba nga dang rit nga ju sah kynmaw ïa katai ka um. Ki briew baroh khoit ki kren shaphang ka um ha 4 nombor. Ki ong ka dei ka um kaba long kumba dih ba tong hapoh fridge. Haduh mynta, naduh ba nga dang rit haduh mynta katai ka um ka long thik kumba tong na fridge. Bad haba dih ka da sngewhun da sngewshngiam, don kiba ong lei ka long dawai, ba nga ngeit skhem ka long kumta. Ka long kumta. Nga sngewthuh ïa kata ruh kumjuh, ka long ka dawai, ka um hi ka dei ka dawai kaba khraw ïa ka jingim ka jong nga jong phi. Te ka daw u Jacob hangne u wanrah ïa ka nuksa jong ka umpohliew ïa u thylliej jong nga bad jong phi. Um lah ban wanrah shipor da kaba bang shipor ngan pynkthang noh. O mynta taïew ma ka dei sngi Blei ka ïa phi ngan kren ïeit, da dei sngi poh ïa pat ïa phi ngan beiñ ïa phi. Ngan ong ïa phi ba phi dei ki riew arsap, ki riew hangamei, ki briew ki bym long ban ïadei, ki briew bym long ban ïaïaid ban ïaïeng. Nda la wan biang la shim taïew ha ïing mane, ini nga ïeit bha ïa phi para bangeit. Kam lah ban long kumta, u Jacob u ong kam lah ban long kumta. Kam lah ban long kumta. Kaba ar, ka nuksa kaba ar u ai u diengsoh. Dei. U ong u diengsoh olive um ju lah ban sei ïa u dieng dumbur. Bad u dieng dumbur um lah ban sei soh olive. Kam ju long hi ruh kumta. Ym pat ju ïohi ba u soh kynphor u la soh da u soh pieng. Ym ju don ba u soh pieng u la soh da u soh pliam. Kam ju long kumta lano lano ruh. Namar balei ka jingshisha ka long ba une u diengsoh hi u mih beit tang uwei u soh. Ma nga ma phi ruh ngi don tang uwei thylliej. Te balei kein shipor ngin ong wat ngin ïakren da kaba bang, shipor ngin ïakren da kaba kthang. Kata ka dei ba ngin pyrkhat. Kata ka daw ngi dei ban mih tang kawei ka ktien na nga bad na phi. Bad kaba khatduh u ai da ka nuksa jong ka mluh. Ka mluh hi shirta jong ka mluh kam pat ju thiang mynno mynno ruh. Kam pat ju don shisien ruh ba ka mluh ka thiang. La tang phi khleh na ba ka shini, ka mluh ka shini, phi la khleh lang te phi sngew da kawei pat ka jingmad. Kam dei hi ba ka thiang, kam dei hi ruh kaba bang. Ba kaba bang mluh lane kaba kthang mluh. Ka don da kawei ka jingmad. Te kata pat mut phi la khleh. Haba phi kren ïa ka nongrim jong ka mluh, ka mluh ruh ka ai beit tang ïa ka jingkthang ka jong ka. Lehse la ba long ba ïa kawei ka kyntien ka dei beit tang kaei kaei kaba ai jingmad, kaba don jingmad hapoh jong ka. Ka jingim Khristan kaba la kren da u Jacob ha kane ka bynta ban kyntu ïa nga bad phi ka long, ai ba u thylliej jong nga bad jong phi man ka sngi ba ngi im hangne ha pyrthei, mo, ngin long kita kiba kren shisur shidur beit. Kaba lieh kan dei kaba lieh, kaba ïong kan dei kaba ïong. Ngam lah ban ïaroh mynta ba lashai ngan beiñ noh. Ngam lah ban ong mynta u dei uba bha, lashai ka sngi ngan ong ka dei kaba sniew lane u dei uba sniew. Uba bha hi, to ngin ong da ka thylliej jong nga bad jong phi ïa kaei kaei kaba bha. Kata ka dei ka kamram ka jong nga bad jong phi. Kata ka dei u thylliej jong nga bad jong phi ba ngi hap ban teh lakam ïa une u thylliej. Nga ong ïa phi biang mynne sa shisien, lada ngim lah ban teh lakam, ka don ka jingshyrkhei. U lah ban pynpait, u lah ban pynpra, u lah ban wanrah ïa ka jingïaumsnam, u lah ban sop spaiñ ïa ka dohnud kaba mong, u lah ruh kumjuh ban kyntiew, bad u lah ruh ban pynhiar sha tbian, u lah ban rah pynbuh burom ïa nga bad phi, u lah ban pynjah burom ïa nga bad phi haduh ba ngim lah shuh ban khie khlieh. Kata u dei u thylliej jong nga bad jong phi. Namar kata, to ngin husiar ïa une u thylliej. Ngim lah ker ïa une u thylliej haba ngi im ha ka jingim ba man la ka sngi. Ngim lah ker ïa une u thylliej. Kaba ngi donkam ban leh ka long tang ba ngin husiar. Phi ïaid shlum shaneng, phi kynduh ki rangbah ki longkmie, phi kynduh ki lok ki jor ha lynti ha syngkien, phim lah ker ïa u thylliej. U thylliej un kren, u thylliej un padiah. Hynrei kynmaw ban teh lakam ïa ka jingpadiah jong u thylliej, khnang ba un ym wanrah ka jingsngewsih ïa kiwei, un ym long ruh kumjuh ka jingsngewsih ïa U Trai uba la thaw ïa une u thylliej jong nga bad jong phi. To U Blei un kyrkhu ba une u thylliej jong nga bad jong phi un long ka jingkyrkhu.